ki besyong apa des council hagaba menta kim da don than kata ka jing I jangai na mata ka jai penrio lojong kim da don than mo kata ka jing kit kli ka lingkor ka bakin kit na mata ka jai penrio hadu kata Beginan ke jingkerman baka NPP kam dai man biak ngidan bahag jingkerman pat ngi khap ye penduk telong hi ke NPP pat si ong no na ka district council tu wat na ka state tu ngam da sudon kata-kata kandu parti ban khanglan nama bangadon takamon ban trei adon takamon ban ya chakmat ngat sai mdon bala ban pen wit ne pen khang yang akan ini Satang kindiat sengi kipa jong ke Jalan Mikhalia kin selije ya kinong mikmat ki bertemai sha ke Khasi Hills Autonomous District Council pat ke Jaintia Hills Autonomous District Council ki kertong na ki sanchen perthai per ki lapin kre yeledi banyakun hakani election banyorung sha ke District Council pat ki kertong na ka lajun kra malki constituency la pin kre ting banyakun hakani ke Limpung shenu kale kambe like mukra malki constituency but yano upat ba kershan nakani ke constituency Kindir halor ki jingkalla la kadai haka constituency lani la kadai haka district council kaba pin pentikna bakin urlong lada pijop menta ka kinti kathong jong ka party chungi ka debi kata ningkong ba mo ka nongrim jong ka party ka debi kata hi mga la batai pi nang ta bangun warai ka sincha khadar ka bakhul bisngor ngin wan pan man pen sani bha ye ka jingter kam hadis council kumangi I mo ye ka six schedule ngai I bakalabyang ngidon ki an ki bakki yada ye ka jabin ngidon ki mo ka dis council kalaban le shibun te mentai te ngatharai ngidei bantang ban chupin sani bha ye ka jingter kam jong ka six schedule jong ka dis council ngin pen khalan chu shui ki an ki bedon hang tu menang ta pade bat bangin mo ngin yat kat kum ka riti dustur jong khasi ke kum ka dorba shnong kini kita ru ngin yat ngin pen yat bha kum ka riti dustur jong khasi kajing kela ka ba kwa barwana kalong ba michna ki an ki ba yada ya kemudian environment kentang mabang I kalalong hai tai nginya long kendit penriu no aba pia pej ya ko kelas tengah sopan ni chna ki ai ki ban protect bahaya kini ki jaka telong ki catchment areas pak ni pe klein lui ka an ke ba na ban chuya lemon ban chuya habai de bat ka ai jaj ne we bla ban ai jaj ngar ma I kon ki til jo na kwa ban ai jaj pan de ngan ma ne ma ba ngadang buat ya kata ka rukom kumbaki por ki bla le ki la iya ka bangi tip ke material society kita hi kita ki atli ki mat bakum juru ke balai ngakwa ban ong pi ngakwa ba baro school jalla ka jongi ka khasi kam tam bakin pelong compulsory be jak tin khasi ak primary education baro school pada ki private school so ta bang apa dang yang district council for the first time ke ingan wana tengam tip tambah kajing kentu hi ba kajing kerpat hi jongai ki ba kalong ba nakaliang hi jongai hi marwai kajing nang kajing start baro khat dengan thedut nakaliang jongai hi marwai kabor ka sor ka bangadan baro khat ngan thedut naman nga suthu ba ngila sha I sedia bat kadai ka kamram wat jongai hi ikom ibarit kat bangala bakan ngan kentiu kata ka imlang saklang jong ukhasi banong kikam penmi kam bangan hikai kumnoi gibre ban penmi kam ban pen ilenti mo ban syong no kata ka dik baning kong hi jong ha kan hakano rukom ngin te lakam ki karkhana ki bapher ban syong no ban ai kam yu khasi jungi hajrong jong kata pat kajing kwa ba kajing thrang jong ha ka de khamtam mi kini ki ba duna ka yo ka kot kibriu ki ba manshu ong no khasi jungi menta ki shu kut betang ha katre bela singi bela kenta bela sajan bela mau bela dia lada kil apas bah ki pli khna bikom ki keru ki kut betang tu masuk ya phe ban ong manshu ong be bang ngi hadu menta ki khasi ngimla ban kente ki na shu yatuk khana man kani ngong hang ni hapo constituency jungi ngirung dukan behe baro khat menta la sedang yedi ki ata belum ready made Nomor bau
na do no go hati ke wan supply ki brio no mangi su thu ba kilabun ki jing pang ban shu ong no jing pang sini habo brio yo pang jing pang sini doktor ukhang pam ja wong bam du ata tu khasi jing la le chiang la pusan bam tu sipang ong le ata tengam nang tu lem no habi thien dukan do ready made to ngau tu ready made ata berhim national dia te beling in penmi tai group bangin national du ata la dia hang ni malki li bon ba ki kong ngin hap ai la dia ki hi kan mar ka de business jung ki nga khap kan tiu ki tang balong kan wan ba condition bakin thap kam su su kan Kaya kata ka parti lani wei utau kurtong ubala ban khangla no ye phi ban poisha kata kathong jingjong. ngam da sudon kata-kata kan no parti ban khanglan nama bangadon takamon ban trei ngadon takamon ban ya chakmat ngat saim don bala ban pen wit ne pen khang yang ha kan ni tim ta habang elek sigi pat ba ban pa ni ka vote jung ki ba ka jing kersan jung ki nga thai ban ong ban ya khun persya you know ta kam don hi ha ka song pat aki tong thap vote nama do ong ban ya khun te means ngin hab ya tai nia ngin hab ya don ha ka ring ngin hab ya fight ka elections kam long ta ngi shwele bi chu pat ba ngi ka ren bi chu pat ba ka elections kam dei ka jing ya khun ka dei kum no bi ngi le chu pat ba song pat ba thap vote mano ban pen iu ta kata te ba hang ni banong ek dan phi ba ong bakhan Kumbang ong hi, I'm a very confident woman. Nga ngalong confident na ngalong le ika iru haka jingim. Tingam ju salia bat ngam ju pet mano badon haka lenti jonga. Because ngalong bet kum tu bet ngalong bet straight ahead. Ngam ju pet left, ngam ju pet right. Ngam ju kentwa nuru, ngam ju kren pang jong du nuru. Ngalong ka policy jonga, ka policy track kam jonga kalong very clean. Ba ladang ayat ika lenti jonga ngan yat bet ngan pet bet ngan focus bet ika goal jong. Ngam don por hiru bangan pet iki baiken. So I don't know manu bade kita ki contender jonga bangalong threat yang ane manu andre em ngayat bet kalenti ke babet. Ngayale bet bat sngi bat meet ban treshitom. Bahkan ni ka kinti ka jing yakun kamlong ka ba suk namar kidan ki parti ru ki ban yakun bersya ti we ukurtong udai na ka NPP utau de ba Fantin je lakadong udai ru sitting MDC ya kan ka por tinga kwa ban kli phi hatu ka jing don jong ikong amprin kum ka MLA lupa kalaban pensuk khindiat ya u ka don ni em kata ka advantage khindiat kai ka jing sngo ka jong phi Kata ti mo hot no doubt ide sitting MDC hi kumjo an ka parti ru ide na po ka NPP ka parti mo bala don lupa ka advantage kam long kan kam ka VPP ka badang shumi ka badang thamai but few i hingi ele ikan ke election ru claim ka pisa de kalong kum ta ke te ban ong pat ya kata ba i ba Fantin in long i mo ba i yo kata ka advantage na i log jongi yes definitely barok hot mo yu i hi ba kan long hi kum ta hi ken ada piyo ai banyak trai lang bat kia beli jom pi kan dei bi jim toy ada piyo sutu jimut bat kia mali na jom kan dei jim bahas sudah teng ha banyak pej ya development work tu pon bat dep dan ki kam ki ba nampat support capacity na jom ngala ong noi i ngala i bi buat le su pi kan dei surok yang le no nga bahap level jonga le no pi kan dei kam he kum ta ka dan combinationแต่ผมช่วยกับ district council ดูกันดันไม่ใช่ไตรลังบัก state government แต่ก็จริงไตรลังกันดันเป็นแต่มันตาพาไปไตรลัง MDC ไปเรียกกันได้ถึงจะมันตัวสุดท้าย ban supet hi advantage disadvantage kam la ban ong and they obviously u ai u basong ha ka shuki u kham yo ki atyar ban ni trai ki brio ki bam shong ha shuki kaduna hi ka atyar mo te ka jing shong ju ki ha ka shuki let's say Ila ban penon kami kabor banong ke disadvantage tengah mong hi namar ba por bingi le pa ba ngi rungi le ta ka jingkren ke jing pesuthu ko ba pher hi maki ki le ta ka jingkren ke jing suthu ko ba pher hi te banong ba ro khaju basni tum dan hi ba bahalun ndai ngia kwa lut hi ban tre nam ta ka jaj ban reu ndai ka kom tre kampan ngin habe pet ken u ba khambyang ta ka shu shong bi hi ki pai ba ki su thu ka jing tre kam ki dan kam ka ba kum no bat ka jing tre kam ka ba kim dan kam ka ba kum no ma te manong ka jing penya scheme ni kham tam te teng teng khap yong hi amar ba nam su ya hap ken ba pin
South Nam San Nam Pim say scheme man should say scheme mata shwa ka election ban li ya chi bri man promise ke ka ba le si phim la ban le but say kita ki scheme kum ban chu ong lo mo ki scheme something ngam su thu ba mot kum no shuli something chi ka diang chi ka man mar ba phil abon la dan ta ka stop ka ba bun tang ban chu ong ki bri ba ngala ai phi te kata tengah so ya hap leh tian nama ba por ba pinyang gibri phi ha por district council ki khalam pinyang phi taman samten กันว่าพี่สงสเข้มบากิปาจน้องเทพวูดจงกัดไล่มุขระมัลกี constituency กินจีดอยู่พี่กุมอุนน้องยาลำบัดอุนน้องมีขมัดมันตากันตี kajing scam ko dan nama ba ba na ka tu ba mali election room dei ba ong ngi le sniu ngi la ai good fight kan kata ka fight ru ka dei ko ba let's say si teng por nama ba ngi klam ye yo ban ya yen ba na du basdang na du bangi la tip ikong amprin la kwa man mi na po congress ni iklam mi ni kat pat officially impat mi na congress te phimlong hi ban tur sekman pin hab up hi ru de kila bu ikakot kamit ma te ngi yo por kham du na itai san du panai ngi ya hi ka bala ka style ya election jong haru kam dei e ban chup chok shit pat ba nei ngi rum hi man ka tri ye ngi pen su tho ngi kran hi ka mat ka phang jong la jong te ka tu ka jing su tho wat babon ki briu man ta ba chu ong ki pat hang ne po lai mu khra hamal ki e no ma song ru ki dan bhai ki jing so khya wan ki leng pat ba ru te ka tu ka jing so khya la ka translate chi sha ka vote te ka jing kerman te ka dan bhai te ka shong bi hi ta kin mo ngi ki di tang ki nong trua ti ki pat ba ki di ki nong jiet te in sha khap ya bu hi ka jing kerman hi ki pat ba ba ho blai kat ba la dei ka por tengah trai ka lawan hi la da kampat dei ka por ko kam dei tam sulong no ngi smo kriki ngi smo khia ka ta jing mut jing per khat namar ba ngi so thu hi ba kami khalia ko makalong menta kam tam ka suong no ka imlang sa lang tingi la sa diet nga juong la dangi compare tang na padang ka sulong ba go hatiru trai artus nam si din ila don tingi hape pet ke ngi pai pa du kwa ne man kentiu ta ka imlang sa lang diet ne la da kwa la dangi shuya ya si ya tang nei tai jing yo si sit san snam kan wan ni jing ya ma nama ladan kam ban pen politik si bon ba kan nga ngo ba nga don menta hapok ka party ba kibriu ki pet khmat ba ka party ka badang chusdang ka party ka bamdon dak hang no ru ka party ru ka don ka nong rim ka baklan kata ka nong rim ru ngala batai pi mentan mo ka nong rim jungi ka di ka basngur dia kadi ka nong rim ka bangi ngi kwa ban ra ya kata ka jingkala ka sencar ka kadar ngi wara ban ngila ngi kwa ban ra kata ka jing skur biang sa chisin ngi kwa ban ra ka transparency ngi kwa ban ra shibun ki jang ki accountability shibun te ka jingkala kata ka di ka nong rim jong ka party jungi ka nong rim ka di kita bai bangin penrat ding khong ya ka bam sam Kendiat halor kita ki jing deko trekam ki bangi layu i ha ka KHEDC khamtam la ka de ha ka rukom penya ya ka pelapis tingka la ka de ha ka recruitment pat ki we de beli pisngo baki mi kum kita ki jing deko trekam kong diti ki bri ki besong apa des council ha ka bamenta kim da don tan kata ka jing i jingai na mata ka jai pen rio la jong kim da don tan mo kata ka jing kit clear ka lingkor ka bakin kit na mata ka jai pen rio hadu kata ngayu i kam don tan kata ka seriousness ha ka jing trai kam jongki te de hang ta ken ba ka feel mo ngi da pet hapa ka dis council kat mentaru takadang ye kren chikren bale kata ka recruitment ka longkom ta bale kam don kata ka policy ban recruit ye ki khana samla jongi da ka linti ka babej ngidi ban wan rai ka linti ka babej ngidi ban don ka recruitment policy ka babiang khanang bangin la ke ban tap ye kata mo ye katu ki khamtam ki khana samla ki bapet lambur nangi satai ki balong deserving ki khana samla ki badon kata ka hok ban yo kata ka kam ngidi ban encourage ye ki ban wan chakman naso ba kinandon ke jingshania abang khot menta ai wel menta ki kidang ya don ke jingshania atli bat kam don kanu kata ka jingya pat ya pra ya ke jingya pet akan konstitusi jungi bidang itali bat kidang shania nama gele si kidang i ki kam baba bangan ya aksno namar ba baro sandus nam ngalalong available bed nam tang pa te hai ni bentang sulon kata ka jing shania atali telong haki nam kerjaan ki jungi haki pat ba kipat nang fevod kinpet ya ka party ni kinpet yo kurtong haba
kin let have vote ha ka at hoi tarik ke ki jismo na phi lo ta Lesi kindan ki katuk anik section ki bapet ek parti dan katuk anik section ki bapet ya ubrio tengah ngasong ngadon lang bro atli bentar tapi kenya ke parti ngidon ke parti ke badan apa ka sinsat apa state macam ni tekanyo cuma toy sibun yang iki MDC ladang ya trail lang state government ladang ipet ya ubrio simet tu kidon hi ki baong ba hajin ya inti junga ngalayat na koi ki yang kidon ki baong ba ngimpet ya ke parti ngimpet ubrio ndai ngapat ngami i ta kajing senior parti la jong ta kada project ya ke parti la jong nama ba ngadon kam Mentah itu ngas ngoba baru atli hidon kam mo banshu ya ka briuru pili ban pet hi nang ta ya ka parti ru pili ban pet te hang ni pat haka VPP mentah PNUI ka rukum I ticket ka VPP kada pet benia ba kada pet sani ya nu ban I ticket ru nama ki nong pan ticket haka VPP ki bun ba hakut ki constituency PNUI ki bun ba ki bapan tiket hadu baka VPP bapli kamla ashu man I tiket ya bro tingi hap long da meeting ban pen ngau thu iki tu ki bapli bawan pan tiket ruba mo ka don tang ka we ka tiket ban ngi hap da jet sani ya no bengen ai te ta ka long kum ta ka party jungi ka da jet sani ki brio ki ban I rank ha ka ni ka MDC election te di hang ta ken bangas ngau thu ba haba ka party ka la jet sani mut ka la jet ki brio ki bapakka ki bala ban wan rai ka jeng kala ka des council da ki poi ke te kum ju yang ngaru ngatharai mo ngala biang na dong syadong kadi hang ta ba ka parti ru ka i chong ki trust ken yang ama ka i chong sngan habang ru kum kalong kami ga machakmat banyarap ya ka parti de hang ta ken banga tharai ba ki pat ba ki ban pet yu ru ki ban pet ya ka parti ru kam tam ya ka parti le nama ka parti jungi ka VPP ka don ka thong ka ba he ba ka thong ka ba jangai ba ka banyarap yu pat ba hadu kat nu kalong ka badan kam ya phi lani ya ka seng kongres ban job mentah ka kenti hadu kanu sen kongres kadon kam ban job ban share kren hi kata kasen kongres kadon kam ban in first and foremost nga ju ong ba lada kam don hi kasen kongres ha kasan pen thai kam tam ni Meghalaya ken bi ka jinglong khasi ka jinglong tanrai ju ru ka kham tula namar ba ka kongres kum ka parti kadi ka parti ka ba kham benia bat ka ba kham sani man shu ong no kham tam ki pai jet ken nadu man shwa man dai man thai no 1952 ka jing mi jong ka 6 schedule la fi pe ter kum to hadu da yo ka state hot ru ka dei ka vision hi jong ka congress kum no ban te lakam bat ban island pe ki pai jet kim dei e ban shu sha assimilate ma bat kita ki pai jong ka india pro oi bat ki dei ban don hi tai tanai la jong i jingim la jong i rukom la jong i riti dustur la jong ka dei ka congress hi ka na ban shu phaiden kan ka dei ka congress hi ka parti ka ba le se ka smuthu e namata ki pai red ha ka no rukom ba kin retain ka riti ka dustur ka culture bat ka ike te ban ong ka congress kam don kam ban job kata te bom lalong nama kongres kan hab jom berka kongres kan hab klan biang hi beginon ke jingkerman baka NPP kam dai ban biang ngidan bah ke jingkerman bat ngi khap ye penduk telong hi ke NPP bat si ong no na ka district council tu wat na ka state tu te kata ka jing kwa hi mentam de ba ong bangi isi kata parti na kumno no bangi stu ka NPP kala le palan ka jing le be an baka jing corruption kala long siapa palan te pai par nga thai ki la di po ri ba ki su thu ba long shu ban chuan pen thame pen be tang la ka pisa kam long shu wat da ki nong tre NPP wat hang ni constituency ru mata di tang la ka pisa be hi ngidon kam ba hakani ka kenti ba mentah ba ka VPP ka di ban man chakman tamar kum ba PUI hi mo sab ko jingi ka jingja ka ba ngai le ai shir khai man pet tang PNUI haki kot kubor PNUI haka jinglong jingman mo kala her arsut ika bro hapo ka haka jela jungi langi pen ya kata ka kam ka jam le ne mo kum ka school ka skap la ne kum ka jing puli puthi nang ta ka jing roi jing par ngayu i ba bun ngi la sa din ba haka ni haka ka jupa benta ken tinga i bun ngi la kham sa din te ka de hang ta ken ba
ba mo kata ka bam sap ru ka di ka we ka bang lai I ba kala syong ten rai ti ha ka ni ka jela jungi ka bang nga ru kum ju kum ka candidate mo ngawan sya khamat ke ngawan sya khamat naman bang ayu I ba kata ka san pertai hang ni ngam isu kum bakan long kum kata ka san pertai ka ba min chwa ken ka badang khut ka badang biang henre ha ka ni ka ju ka ba min ta te ngai I ba la don kam ya ka BPP ban wan sya khamat ban pin ngau thu ye ki pat ba ken halor kini ki baro Kani election na kajing pet jonga ta kalau kebadan kamba. Nama kadi election ke ba kadi ka provision ke special provision ke bangi yo hingga ke artikel 244 kata ke bangi la bercinaan ka kendo siapa jungi ki cloud betap ki social custom atun ta dari babon. Te kalau ke bangsan ba kani kamtam bangi ngili ka nidon ke parti ke badan Akasensyal, ruling ke state government ni, ini dan kam kerja trailang, buat ke state government, buat kunjul buat ke central government. Pi balai ba kipa nyong tap vote kin kershan ye ikong deiti majau om mi ki wei pat ki kertong na kani kawehi kadai katahi ngadi ke brio ke bayang hakanong rim nadu bangat tre hadu mentang ngayang bay hakanong rim ngawandu nakayeng nakalong yeng ka bangkadon kanong rim ipa jonga ilahi kaya banyeng bet hakohok banyeng hakanong rim ka babet tagadi katakin ka bangaru ngayala di nga scam kum kata kamen kami kum kata ka kentay banwan cha kamat banyarap ikipad pa banwan ra si siya kata ka jingsong ngan biang hakajat bendrio jungi banwan ra si siya ya kata ka trik kata ka jingtre ka basngur ka khut hapoka ni ka sencar ka kadar dehang ta bangaru kum ka kentay ngalanang la stan ngalabiang ngalong educated ka qualification jonga ka labiang ba nang ta ka kamo ka jing ya lenti jongaru kaya ngaya lenti de ka babet tadi hang takin bagi pat ba ki di bansngan ki di bansngau tu bangawan sakmat menterwai ladi wat hak kita ki jingbun kam jonga wat hak kata ka jingdon nga don ka mo ka kam ka jam jonga ka ki kun ki tin re ngabu ya ki harut namar bele nga ngau tu ba menta kan ka kenti ka jat bandri ka don kam yang ngir ban ngirwan sakmat ban yarap ya ka namang ngepet ba ka jat bandri jingi menta kala adang ngam jelop kat ba mi gisngi te de hang ni ken baki bat ba ki di ban jit kum yang haru kandidat ke kertong nang tabat dia ke parti jonga kum chu namar ka nongrim ka bangadon ka di ka nongrim ka bacngai ba ngi na matapat ba kecing kwa jungi ban yo kecing kersan ni kipat ba kamdai bagi sulet si kipat ba dah kata apa kro ndai ngilet si kipat ba dah kata ban ong iki bakin sutu namar bakum ban su ong no mentah mo kibun kijing deko haka district council mantangan su anuk sai pitang iwe mo kadi kejing kiu kap jingpang bampong kapang cancer lada pipet company kat chebe kilet ki conference ki aka wanaka health department du ki kran hi sepangka jingbam kwai ke jing dituma andai lada pi ngelet pat ki hospital ba pher let pet bridge tu sini ka bangi yo kuma negdem semana kani ngawan ngepet ita I ward ibabu iki cancer patient kidon kuma arphau jing thia na kita ki arphau jing thia bang yu inga kuma nyo pra jing thia ki de ki khna iba hapo kas karata ka ba shipau khan asna te ban ong cancer one tang na kata ka jing consumption jong kita ki kuai ki secret ki biri jim kat ba ki dei ngam so ya hap namar ka cancer nga thai nga kala long kala rung ba ta ne ka imlang sa lang jungi tebal fin pet pat iki medical conferences na ki yakran bet kim pet company ha tengah ngaju ong ba wat dangi na ka district council ru lesing in hab pet company ha to kata jing pon chong shit pat pai kita ki ai kan long kata ka election manifesto ki mo ndai pi ka jing ya jungi khasi ru teng tengi ha bakla ngaju ai nuk sai fi kum ka parma ka parsiap hoj utrai jong ka tu ka par ndai haba uti ya ka khando uti ya ke mau wat mud ba ka poison ka mi na ka khando kidan ki elements ki ba let's say ka met jungi kam la hi ban ship kum ki mercury ki arsenic ki minerals ki bala khamlong heavy ki lead ki ma telada ka parma ka parsiap phimla bante lakam haba kham bania wan laba lapsan ka tuit ko se ki wadut katu ka wadut nang tu na jurong lum katu sharp try
ki snong ki besyong siti siapa ki beli ki di tu ko teng ki ong kabang ndai teng kabang ko nama ro karbon minerals katu karung hamet jong ubrio haba karung hamet jong ubrio kamet jong ubrio ka fight mah kai le thma ber kitu ki minerals ki ba kamet kam sim kam tre ban sim te haba ka fight ki produce ki sipai haba ki produce ki sipai itu sipai teng kila shule thma haba met kat sebalam ka kala kat sa la bampang te ki sayo ka jingpang ka pher te ka tu ka ham nak ki kimesi ki kon si sil Terakhir pateng. suki katulat kajat benrio ka suki kajat benrio katulat aduk kata taba kata te kadai ka kamram hi kan jong ki nong ban suong nok ki nong mi kman ka office kum ka district council ban pet kambnia ha kanu ru kom ngila man te la kam ke pi ga awareness program no ka dong kam hanga ju ong ki brio ka Meghalaya sarkar ka dong kata ka DIPR te ka district council di bentang ki kum kita ki public relations ka ban disseminate ki information ki pa ban hikai kambnia ki pa kum no menteri kam te ban kin sutho ke bat ki pa nang kondong jungi ru kin sutho bat ki pa sor jungi ru ki ban sutho namar ba kala dei ke bal along masih ono kala long ka pandemic long minister ka jing imlang se sala tingim dei ke manai la phi namar si sin ba ka pudung hi jing bampong ha yeng asam kam kata te tang hi ye kam kata te tang hi tu bapang kata ya ba ro khat ki kur ki ja jo Ke jingrung jong ke VPP sya ke MDC election kini ring sir ke bengkong ba ke VPP kandung haka MDC election. Ke jing semua ke jong phi ba hatu kala ne em ban pentut ya kurkom trekam jong ka seng. ngang su ba ta ki don ki benta ba ki la ban seng kan no parti ki lawan batmai ki don ki badim hanga ngami I kita ka jing pinwit ko lada ki long li ta ki parti ki bakloi ban ya tre lang le ni kloi ni padang ki lada pi ai jing mot ki ba bhang ni kloi ba chim ki mdei e bangin chia ben chia ka size bit ka badan bangin chia wa tang ki jing sniu sudah ngin pet ba ki jing bha no so ba kani ka kom long menta kam da amdei long healthy than kani ka politics menta mar ka kom ngila chia wa da wa dong palat mdei jing shisha parti kan ka dei tang teng ba ong ka dei tang ka uniform tang bahabaya don pakai cerita lang kan warak cuma toy hi ya babon balang ya ka state hi bara kowe ya ka district council lu kamtang warang thia district council li PE ba ke bon sin ka dei ka coalition bet bat ana kan ni ke ba adap lu barok ki parti ki badan the ya si ke VPP kam padan nei barok ngi trai kat ngi ke NPP ngi nai trai ba ke UDP ngi lai trai ba ke kongres ngi lai trai ba ke independent tengi trai setuju jumut tak tahu kaya baik ya dinti hadu mata district council nah kerman banum don kita ki parti banwan tungkul man dai hinwan ki parti banyate ta ka di kecing terang ka jong Ti sibo la sai phi kipai ba ki ji phi phin long kata ka seng banyalam ya ke isi hapo KHADC phin yate parlok ne ambat ka seng ka badang thamai ha banya keren mata ka VPP hatu phin yate parlok don em ki jing yasrim ha padeng ki nongrim kongres bat ke nongrim VPP hai kalau ngom ni ba kadan arjat mo kudukom yashong hasuki kadan kawai kajat me yashong hasuki ban ong ni yashong lang sa kajuk aliang kadan pat kawai kajat ban ong ni yashong hasuki hakaliang persya tang ba sulong no hakajuk amet ha juga me tamba mdei e khaliang persya du mdei e khaliang kajuk kaliang du coba nong bat ka VPP kan long baik kan negotiation na kaliang jungi kan te haka e ka kajing kwa jungi ru ngim kwa hi ban ong bang nginomesyong na mga VPP ru ngim ban suong kam dehi parti basniu kum makalong mentahi kadan hi kinong rem ki babian handai ban ong bang ngin suya ngej bet bat ngin suya ko ngo bet ya kajing kindiat point jong VPP ba jong ka VPP ru ngim lai handai bat ka VPP hi teng ya kwa hi ban syong lang hi kan bat ke BJP telah nulunul nginomesyong tan kata hilati kena be kata terbelati kena bahaya maka tambak barga VPP ngini syong tambak sulong no kan negotiation kan ya kan urukom naman bahabak kut hi ngatharai kadai naman taban ketiu ka imlang salang ban ketiu ya ka jaj benreu ban ngatharai kini ki parti ki batmai ni ki parti ki barem ru babon hi ki dan hi kata kaju nong rem ta habak ya hap nong rem bat ki agenda ke e ke bangin ketiu ki pon yu bangin le ki hap lang te baling inu metre lang
Baling yang kita lang. Imlahi banong mansya. Ya lah kajong. La kajong. Imlahi banong nama ba. Ke imlang sak lang kadi jong kasihi para kasihi. Habakut ikwahi ke jimpa. God bless you. Thank you, Pak. Thank you. Boleh sibuk ya, Pak. Boleh sibuk. Kulisibun ya kapor ka jong pi. Belai ko. Kulisibun.